Paralok parajor baroh, te kane ka video kyrpang na bynta jong phi kito kiba la kyrpad ïa nga mo ba ngan shna video kumno ba ngi thad ïa ki synsar. Te ha kane ka video phin ïohi ba ha kano ka rukom ngi shane sha thaiñ Ri War jong ngi, shane sha Sohkhmi. Ngi thad ïa ki synsar ha kano ka rukom, phi lah ban ïohi ha kane ka video. Sngewbha peit naduh ba sdang haduh ba kut, khnang ba ka video ruh kan nang kiew mo. Kan long ruh kajuh ka jingkyrshan na bynta jong nga. Ba ngan nang lah ban pynmih shuh shuh ïa ka video kiba kham best shuh shuh. Phi lah ban share, ban subscribe, ban like ruh. Kito ki bym pat ju subscribe, phi lah ban subscribe mo. Kito kiba la dep subscribe te shu like, shu share ruh. Da phi kham kylluid por. Te tang kumta hi paralok, te sa continue ban peit ïa kane ka video naduh ba sdang haduh kaba kut. Te paralok parajor, ynda ngi la poi na bri, ynda ngi la dep lum dep lang ïa kine ki synsar na bri jong ngi. Te la poi ha ïing pat, permit ngin sa loit noh ïa kine khnang ba ngin ïoh teh song ban thad. Ngi lah ban thad ha ki bun rukom, rukom thad. Te tang ba ngi mynta ngin ïa teh song shibit sa peit. Te ngin law shuwa ïa une baroh jingteh ba ngi la dep teh skhem kumne. Bad hangne hapoh ka long khluit bha. To loit. Ngi lah ban shu ot da ka wait ruh ïa kine tang ba ngi ïa une u jingteh ngi lah ban pyndonkam biang ha ki bun rukom, te ngin shu law ïa une. La khia bha une namar ba u dei uba dang im. Ynda u la rkhiang te lashai u la kham sting. Te ka pynpra. Te hangne hapoh phin ïoh ban ktah da ka kti kumne em, ka long khluit bha kumba shong la sait hitar kumto. Sa ka long khluit bha, lada ngi teh sah ïa une em. Ngin ym pynpra shatu lajong lajong itu jaka kumto la dep teh song, un sa saw ne. Namar hangne kan sa khluit, kan sa mih syep kumto, kan sa jih, lada ngi buh sah. Ngi hap ban buh sa pret shatu lajong lajong. Haduh ba ngin da dep ban teh song kine ban thad. Ngi lah ban shu thad da kaba teh song, da kaba shu phriang kumto. Ngi jaka ba la dep buh kyrpang. Te kan sa pyni ïa phi. Sa ïa bteng ïa kane ka video. Te mynta shuwa ba ngin teh song ïa kine khnang ba ngin ïoh thad, ngin pynbeit shuwa khnang ba kin beit bha, ynda ki la rkhiang kumto, ynda ki la ïap. Te ngin pynbeit bha kumto phi, ngi byllut da ka kti kumto. Te hadien pat te ngin peit katkum ka jingikop jong ngi ba ngin teh ka jri. Namar hangto ba ka dang khyndiat palat ngin shim biang uto phi. Ngi pynbeit shuwa hangto khnang ba kin kham dap song bha kumto kan shibun. Ngi ban pynbeit bha kumto phi. Ngi byllut bha da ka kti kumto. Te hadien ba dang ngi la ikop kumto, ngin sa shim ïa ka jri, ngin sa teh hangto. Ngi hap ban teh skhem ha ka jri khnang ba kin ym syntuid shuh ma. Te ngi la teh skhem ha ka jri kumto. Peit hangto phi i ba ki la beit bha kumto. Peit bha hangto. Peit, phin ïohi kita ki tdong ruh ki long la ïa ryngkat bha kumto phi. Te kine pat kiba la dep teh song kumne ngin ïa wah ha utu sken ba ngi la dep teh khnang kumto, ngi la dep buh khnang. Hap ban peit kumto, hap ban wah ha utu sken ba ngi la dep teh kyrpang. Padi ba peit ne. Phi em, peit kumto ngi hap ban pynbeit bha kine. Ban ym ïa wah kumto, ban sa kardot kumto. To. Wah, to wah. To. Kine baroh ter stay. Dei ba dang wan phut mynnin kine. Hai, hai. Hai. Kine pat ki dei kitu ba la kham rkhiang. Tu situ. Bad hangto kitu kiba woh hajrong ruh kitu, bad kine ba buh ha madan ruh kine. Bad phin ïohi ter ter hangne. Bad kitu ba woh ha ki sken kitu ba la shna kyrpang phi ïohi kumto. Bad kitu ter, bad kine kiba sop da ka terpa ruh kitu namar ba khnang ba kan lait na ka jingdei jong u slap. Kan kham suk namar da wan u slap shiteng synñia ruh kan kham suk, kan tu kham shngaiñ. Te phin ïohi beit ter kumto phi ïohi. Ha kane ka rukom ki thad ïa u synsar. Bad sa kane kawei pat ka rukom thad kumto phi ïohi ba ki la shna kyrpang kumto, ba ki phriang kumto ïa u synsar kumto. Ha ki bun mala bha kumto la shna kyrpang te. Ha madan ruh ngi lah ban thad. Haba shu phriang kumto. Ba hangne la long kum ka almari mo. Peit kata jrong te kiba la kham ïap. Kane pat ka dei shabri, peit ka rukom thad, ki thad da katu ka rukom. Kane ban kham suk ban kit lashai ynda la kham rkhiang u kham sting. Te ki thad noh shabri kumne. Phi ïam. Peit kumto ki thep hapoh kumto. Peit ter shaduh shatei. Peit kito ter, phi ïam. Ki don kiba la kham rkhiang ruh, ki don kiba ki dang thad. Imat mynne mynstep, jan mynnin jan miet ruh tharai. Peit kito hangto ba la i kham i rkhiang, imat la duh mynshisngi tharai. Kito. Phi ïam ter shaduh shatai. Ki briew sha nongkyndong ki dei kiba trei shitom bha. Ynda ki la dep kheit une u synsar ruh kumto ki sa thad noh shabri kumne. Ynda ym lah kit kein. Sa kawei ruh ka idea ban kham sting por ba kit ki leh ha kane ka rukom. Te ynda la dep rkhiang u synsar kin sa kumne kin sa teh song heh kumto. Ynda la dei ka por, lashai por die, kin sa shu shim ïa une, kin sa teh kit beit, direct beit. Ïa kine kiba la dep pynbeit bha kumne phi, ine dei kiba la rkhiang. Te khublei shibun paralok ïa ka por ka jong phi, phi lah ban share, ban like, ban subscribe mo. Khublei, ngin sa ïakynduh pat ha ka next video, phi lah ban comment, ban kylli jingkylli ruh. Ngan sa jubab katba nga lah. Te khublei shibun mo.